shim por haduh 66 snem ïa ka skul Government LP ha Nong Umlong kaba la ai jingshakri naduh ki snem 1956 ban ïoh ïa ka ïing skul kaba skhem bad kaba kham heh, ïa kaba la tei ha ka jinglut kaba la kot haduh 37 lak tyngka. Ïa katei ka ïing skul la plie paidbah da u MLA jong ka thaiñ u Bah Hamlet Dohling ha ka jingïalang kaba shongkun bha kaba la ïasakhi lang naduh ki kmie ki kpa, ki khynnah skul haduh ki nongïalam shnong. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na i Dr. Bahun L Tron, Associate Professor jong ka College of Teachers Education, ba ju wan hikai ei ha katei ka skul mynshuwa, nangta na i Kong M L Tron, Headmistress, bad kiwei kiwei. Na ka liang u MLA u la aiti ruh ïa ka kor computer na ka bynta ka jingdonkam jong katei ka skul. Long sha ka jingkmen ïa nga kum MLA ban ïohi ba la lah ban pyndep ïa ka skul ha ka por kaba biang, bad ka long ruh ka skul kaba ibit ibiang ha kaba nga la ïoh ban plie mynta ka sngi, bad ruh da ka jingkyrmen ba skhem ba kane ka skul shisha ka lah ban serve na bynta ka bit ka biang jong ki khynnah skul kiba wan skul ha kane ka skul hapoh Nong Umlong jong phi. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kum ki nongshong shnong, namar ba phi ruh phi don ka hok ba phin tip ba naduh ba nga la jop kat haduh kane ka khyllipmat ba mynta, nga la lah ban pynïoh pisa 3 klur 82 lak ban shna ïa ki ïing skul hapoh ka Mylliem constituency hi baroh kawei. 3 klur 82 lak ban shna. Mynshuwa shane shapoh Mylliem Lun phin leit, ki ïing skul ki long ba ki sangsot kiba isynei. Tang shu slap, tang shu lyer la ïoh shuti. Nga kum MLA ngam lah ban shu peit kumto. Ngam lah ban set lut ïa ka shkor. Na ka daw nga la pyrshang ban wanrah lane ban develop ïa kita ki infrastructure, ïa ki ïing skul kiba bha kiba bha. Bad kwah ban ïathuh ïa phi, don kiba ong ïa nga, Bah Ham, phi te phi leh thma tang ban shna ki ïing skul. Phi tip ba ki ïing skul kin don jingmyntoi, ba ki ïing skul phin ïoh bud ei ei ruh em. Nga ong kam ei ei. Namar nga kum briew ba don jingkitkhlieh, ym tang ïa mynta, hynrei ïa ka lawei nga sngewthuh ban saiñdur ïa ka ïing ka sem, ban saiñdur ïa ka lawei jong ngi ruh, ngi donkam lyngba ki skul. Hooid, ha ïing ka sem ka dei ka bynta jong ki kmie ki kpa. Hooid, hapoh ki balang bapher bapher ka dei ka bynta jong ki nongïalam balang. Bad ka skul ka don ka bynta kaba khraw ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Na ka daw ngam ju sngap ïa uno uno ruh, nga trei bad la ka kam, bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi, 3 klur 82 lak la lah ban pynïoh ban tei ïa ki ïing skul hapoh ka constituency ka jong ngi. Bad ha shnong jong phi hangne, kumba nga sngewthuh da ka jingkren, ki ong ba ka dei ka skul ka sdang na u snem 1956. Mo, ka dei kumta mo? 1956 la sdang ïa ka skul hapoh Nong Umlong. Ïa nga pat de la kha ha ka snem 1975. La shuwa bun bah ka skul jong phi ban ïa ka rta ka jong nga. Nga mynta dang 47 snem ka rta. Ïa ka skul jong phi ka la jam lai shah saw shah ïa ka rta ka jong nga. Teng teng na ïing na shong kumne sngewbha mo. Kumno kein, 1956 ka skul ka long kumne shi kumne. Phi ki paidbah, ki kmie ki kpa, ki samla phi hap ban kylli te. Balei naduh 1956 ka skul ka long kumne shi kumne. Ngi ju ïoh ïa ki nongmihkhmat na ka por sha ka por. Ki nongmihkhmat ki dei ban peit ïa kane ka bynta ruh. na bynta ka ban pule ïa ka pule ka puthi. Te na ka daw mar ïoh ïa ka first phase, kaba nyngkong eh kaba la pynrung hapoh ka jingpynphad jong nga ka long ban ai Nongumlong Government LP School, kaba ar ïa ka Nongpiur Government LP School, kaba lai ïa ka Lymubah Government LP School bad ïa ka Lyngkien Government LP School. Kine ki la rung hapoh ka first phase ban shna ïa ki ïing skul. Ba ka sngewtynnat ba lyngba ka dei ka jingpyrshang jong nga ryngkat ka jingtrei ryngkat bad ki nonghikai bad lyngjur bad ka shnong, ngi ba ka kam ka jam baroh ka ïaid beit ryntih bad ngi sngewkmen shibun eh ba kane ka skul ka la nang roi, ka la nang roi. 300 ngut ki mynsiem jong ki khynnah ki wan ban wan skul ban ïoh ka jingnang ksat hapoh kane ka skul. Bad nga sngewdei ruh kum ka kamram jong nga pat ban nang ïa kyrshan ïa phi ka skul. Nga ju don ryngkat ban kynduh bad ki MC bapher bapher ban kyrshan bad ka jong ki. Bad kiba ki ïathuh ïa nga hadien ba ki la ban upgrade na ka UP shapoh ka secondary school, ka jingeh kaba ki kynduh ka long ha kaba ïadei bad ki nonghikai. Bad nga sngewtynnat shibun mynne i kong Bahun i ong mynshuwa ïa wan ban hikai skul ne khlem kano kano ka jingsiew. Phin ïoh ei ba kum kata ka briew kan wan hikai skul khlem ka jingsiew. Mo? Kam dei kaba suk. I ruh i don lang jong ka ïing ka sem. Hynrei U Blei u ai ka mynsiem kaba riewspah i, i wan ban ai ka jinghikai skul ne khlem ka jingsiew. Bad namar ki nonghikai skul jong ka secondary ruh ka jingeh ka long da ki nonghikai. Te namar ba nga ïa ïoh ban ïashong bad ki, ban ïasnoh bad ki, nga kwah ngan ïathuh phi ne ruh ngam ju ïehnoh ïa ka shong jong phi. Bad man ka snem ïa ki nonghikai skul jong ka secondary nga ai 2,40,000 ban kyrshan namar ka tulop jong ki nonghikai jong ka secondary. Bad ruh namar ka LP, lada ngam bakla ma nga ngi ai 60,000 man ka snem ban kyrshan ïa ki nonghikai. Nga kyrshan pisa ma nga ïa ki nonghikai. Ki nonghikai nga kim hikai skul te, mo? Ki nonghikai skul kim hikai ïa nga. Ki nonghikai skul hikai ïa ki khun jong phi. Ka dei ne, mo? Ki nonghikai ki shem hikai ïa ki khun jong phi, kin nang kin stad, ki khynnah ki briew lakor, bad kin bit kin biang lashai lashisngi. Bad ngan nang ïa kyrshan phi kum ka skul. Kumba nga ju ai ka jingkyrshan ïa phi ngan ïa kyrshan ïa kine ki secondary, bad kumjuh ïa ka LP, ïa ka UP school. Kino kino ki jingeh ba phi don, ngan ïa kyrshan namar jong phi.